Wan ke jong ni hani kalau na benta peninuan ban budin ya ke progress jongi project jong ke tourism department ini gidi project kiba layo ka jikashan jong ke state government dan bu kiba wan limba jong ke NDB te ka ni gidi ke way ka naki sports kiba ilap production baka potential na benda ka tourism ke jurba ke football ke jengwan ki nong jengok pertai ke jurba ti ni I pat ba sisien bengla sedang ni ke resort ke ba bila dep panyo ke sanction ba ke jing train da kala sedang ni project ke ba san kror ka bala ban accommodate do like play teliki kamera ti kini kita ki facilities ki ban nyerap bagi turis kini hangi nomor kajing ka kungsan ka baki kedu kolong balara kiwan shani bat ki hapan ai shadu shalong ti sin bang lala pada ban bat iki bikin shong bagi sa ka shnong ka dei ski ne asni kata ka irap ya ka local economy ti ki facilities ki ba ni ki dang bon ki ba ki dang de ban improve sho ti mereka jimpersang kajungi kajongan tarasni lo mani I dala dia pa saki ai ki bagi dan kam bagi ban upskill dari banang kentiu susu ya ka potential ka ba kani kathan pat kini ka constituency mau kontrol constituency don ki don gum hakani ka sport ka ba ni yang mentah ni ha nang jrong viewpoint ka feasibility bangin expand susu syaka say for instance ya ka sports kum kani ka parasailing para jumping adventure sports trekking ban dan ki trained guide nang ta ban kumnoven staga ya ka kom rum jong ki brio kanang ba kanom poi ka jeng ya khapnya bat ka overload ya ka ba pen sitam bade ya ka carrying capacity jong ni ka sport tikini bro khak kini ki jingya ki ba ngila ban solve lingba ka technology bat kumju lingba ka jing kershan lang jong kashnong kamtam ka jing lang jong local MLA